Ïaroh ïa U Trai ba nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei kane ka por kaba mynta, ïa kaba nga don ban ïathuh sha phi ïa kane ka khubor. Ba kata ka khubor ka long, U Jisu u ong, nga ïohi ïa ki ummat ki jong phi. U Jisu u ong, nga ïohi ïa ki ummat jong phi. Bun na pdeng jong phi kane ka por phi don ïa ka dohnud kaba pait. Phi don ïa kata ka dohnud kaba sngewsih. Phi don ïa kata ka dohnud, em, tang shu poi kynmaw ïa kata ka jingjia ha ka jingim ka jong phi. Tang shu kynmaw ïa kata ki jingeh, ki ummat ki jong phi ki la shu tuid na ki khmat ki jong phi, ki shu tuid na ki ngap ki jong phi. Bad U Jisu u ïohi ïa kata ka jinglong ka jong phi, u ïohi ki ummat kiba tuid na ki ngap ki jong phi, namar ba phi pait ka dohnud. Bad ka Baibl ka ong kumta, haba nga pule na ka Salm 147, ka dkhot kaba 3, ka ong, u shna ïa kiba pait dohnud bad u spaiñ ïa ki jingmong jong ki. Bun na pdeng jong phi, phi don ïa ka dohnud kaba mong. Don ba la pynmong ïa phi. Shisha ka mong kata ka mynsiem ka jong phi, ka mong kata ka dohnud ka jong phi, namar ba la pynmong ïa phi. Phi ïam, phi ud. Bad ym don ba ïohi ïa kata, hynrei U Jisu u ong, nga ïohi ïa kata ka dohnud ka jong phi. U ïohi ki ummat ki jong phi kiba jaw na ka por sha ka por, na ka sngi sha ka sngi, bad phim lah ban set ïa kita ki ummat ki jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, U Trai u don ban leh thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Phi sngew kumba phi don ha kane ka byndi jong ka ummat, kaba phi shu ïam sah, phi shu sngewsih sah, phi pang sah kata ka mynsiem ka jong phi. Namar ba phi pait kata ka dohnud ka jong phi, ba mong kata ka mynsiem ka jong phi. Ta ka daw haduh mynta kine ki ummat ki jaw bad ki ïai tuid na ki khmat ki jong phi. Bad U Trai u ong ha kane ka por, ka Salm 146, kane ka dkhot kaba 6 kaba kham sharum ka ong, U Trai u pyllait ïa ki nongsah byndi. U Trai u pyllait ïa ki nongsah byndi. Phi sngew ba kane ka jingeh kam lait shuh katno katno. Phi sngew kata ka dohnud jong phi kam khiah shuh katno katno. Kata ka jingmong, em, phi sngew beit kumba kam khiah shuh katno katno. La mong palat ka mynsiem ka jong phi. La mong palat kata ka dohnud ka jong phi. Bad U Trai u ong ha kane ka sngi, ngan pyllait ïa phi khun na kane ka byndi jong ka jingpang. Na ka jingpang dohnud, u ong ngan shna ïa kata kaba la pait dohnud. U ong ngan shna ïa kata kiba la pait dohnud. U Jisu dei tang ma u ba lah ban shna ïa kita kiba pait dohnud. Ba dei ma u ba lah ban ñiad ïa kita ki ummat jong phi. Ba dei ma u ruh u ban pynkhiah ïa kata ka jingmong, kata ka mynsiem ka jong phi. Namar u ong ngan spaiñ ïa ka jingmong ka jong ki. Un spaiñ, un sop U Trai, un pynkhiah hi U Trai Jisu ïa ka jingmong ka dohnud ka jong phi. Phi ïaid ïa ka lynti shisha kaba phi la ïaid bad phi la shah pynmong, phi la sngewsih haduh katta katta. Phi don ha kane ka lynti shisha kaba phi thiah ruh phi jaw ummat. Haba phi ïaid marwei, phi shong marwei, ki ummat ki shu tuid hi, ki shu mih hi na kita ki khmat ki jong phi. Bad teng teng phi buhrieh ïa kine ki ummat ki jong phi. Hynrei U Trai u ong khun, nga ïohi ki ummat jong phi. Nga ïohi ïa kata ka jingmong ka mynsiem ka jong phi. Bad U Trai u ong ruh mo, ngi pule na u Jeremiah, kane ka lynnong kaba 30, ka dkhot 17. Naba ngan ai pat ka jingkoit jingkhiah ha me, ba ngan pynkhiah ïa me na ki jingmong jong me, ong U Trai, namar ki la khot ïa me uba la kyntait noh, ki ïa ong, ka long ka Seion ïa ka bym don ba wad shuh. Shisha ngi i hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ong ngan pynkhiah pat ïa phi, ngan ai pat kata ka dohnud kaba koit, bad kata ka mynsiem kaba khiah. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba haba ka don ka jingmong ha ka mynsiem ka jong phi, haba phi don ïa kata ka jingsngewsih, phi tip, haba ka sngewsih shisha kata ka dohnud jong phi, ka pynjot ïa ka mynsiem ka jong phi. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, phi sngew kumba namar kane ka jingjia em kaba phi sngewsih, kaba phi la mong palat. Teng teng phim nang ïoh thiah ïoh dem. Teng teng phim sngewbang shuh ban leh ïa kaei kaei ha ka jingim. Hapdeng kita ki jingbun jong kita ki bahaïing ki bahasem ruh, hapdeng ka jingdon ka jong ki, teng teng phi sngew marwei. Teng teng phi shong beit ha kata ka jaka kaba kynjah. Phi shu jaw, phi shu ïam, bad phi shu sngewsih sah. Hynrei U Trai u ong, naba ngan ai pat ka jingkoit jingkhiah ïa phi. Bad u ong, ngan pynkhiah ïa phi na ka jingmong ka jong phi, u ong U Trai. Namar lehse phi long kum kita kiba la shah kyntait noh, u ong U Trai. Ka long ka Seion ïa kaba ym don ba wad shuh. Lehse ym don ba wad shuh ïa phi, teng teng phi sngew kumba ym don ba sngewthuh shuh ïa phi, ym don ba ïeit shuh ïa phi. Phi sngew kumba ka jingim ka jong phi ka la jot, phi sngew kumba ka jingim ka jong phi ka la kut, phi sngew kumba kata ka jingïaid lynti jong phi kam poi shano shano ruh. Haba phi peit sha kamon, phi peit sha kadiang, phi peit shaphrang, ym i don lynti shuh. Te dei hangta ki ummat jong phi ki shu jaw. Ba ka mynsiem jong phi ka pait, ka mynsiem jong phi ka mong. Ba nga sngew ha kane ka por U Trai u ong, khun, wat nym khuslai. Bad ngan pynkhiah ïa phi, u ong U Trai. Bad dei hangta ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong, na u Jeremiah 31 kane ka dkhot ba 16 ka ong, kumne u ong U Trai, to khang noh ïa ka ktien na kaba ïam bad la ki khmat na ki ummat, namar ïa ki kam jong pha yn sa ai nong, ong U Trai, bad kin sa wan pat na ka ri jong u nongshun. Bad don jingkyrmen ïa ka por ba khatduh jong pha, ong U Trai, ba ki khun jong pha kin sa wan pat sha la ki pud. Ngam tip mano ba pynmong ïa ka dohnud jong phi, lehse u dei u tnga jong phi ba la pynmong ïa kata ka dohnud ka jong phi. Ne ki dei ki khun kiba pynmong ïa ka dohnud ka jong phi. Ne ki dei ki jingeh kaba phi ïashem ha ka jingim ka jong phi, ba kata ka dohnud jong phi em ka pang, ka sngewsih, ka lynga, ka pynkthang ïa phi. Ki briew kaba phi la shaniah, ki la shet kylla ïa phi, ki la shet shukor ïa phi, ki la ïeh noh noh ïa phi. Bad mynta phi sngew kumba phi la shah shet kylla shisha, kumba phi la shah ïeh noh ha kita kiba phi ïeit palat. Hynrei U Trai u ong, khang noh khun ïa ka ktien na kaba ïam. Khang noh. Bad ki khmat na ki ummat. U Trai u ong, nga la ïohi ïa ka kam ka jong phi. Nga la ïohi khun katno phi ïam, katno phi sngewsih, katno ba phi la mong ha ka dohnud ka jong phi. Ong ba kin sa wan pat na ka ri jong u nongshun. U Trai u ong ngan sa ai nong ïa phi. Kin sa wan pat na ka ri u nongshun. Phi sngew kumba u nongshun u la shim lut ïa ka jingsuk ka jong phi, u la shim lut ïa ka jingkmen ka jong phi, u la shim lut ïa kata ka jingkyrkhu na ka jingim ka jong phi. Hynrei U Trai u ong ngan sa pynphai pat ïa kata na ka ri ka jong u nongshun. Bad don jingkyrmen ïa ka por kaba khatduh jong phi. Phi sngew kumba la kut lad, phi sngew kumba la kut lynti. Hynrei U Trai u ong, ka don ka jingkyrmen ïa ka por kaba khatduh jong phi, u ong U Trai. Bad hangne ka kular ruh, U Trai u kular, ong ki khun jong phi ruh kin wan pat sha la ki pud. Phi sngew ki khun ki la jam ïa uta u pud. Phi sngew kumba la tam pud. Bad phim lah shuh te ban leh ei ei ïa ki. Phi kynmaw ïa ki, phi khuslai, phi kynmaw ïa ki, phi shu ïam, phi shu jaw kita ki ummat, teng teng phi duh mynsiem wat tang ban shakri Blei ruh. Rukom pyrkhat ka jong phi ruh ka la pher, ba phim lah shuh ban pyrkhat ïa kaei kaei ruh. Namar ba ha ka ban kane ka jingsngewsih, haba ka ban kata ka jingmong ha ka mynsiem ka jong phi, shisha haba ka dohnud jong phi ka pait ka pra, phim nang shuh tang ban pyrkhat ïa kaba dei. Teng teng phi sngew ka la jah lynti. Te dei da U Trai u ong ha kane ka sngi, khun, khang noh ïa ka ktien na kaba ïam bad ki khmat na ki ummat, nga la ïohi ïa ka kam ka jong phi, u ong U Trai. Bad dei da U Trai u ong ngan shna pat ïa kata ka dohnud kaba pait. Bad u ong ngan pynkhiah ïa kata ka dohnud kaba la mong. Te dei tang ngi don U Trai uba lah ban leh ïa kata, un spaiñ shisha ïa kata ka dohnud kaba la mong ka jong phi. Ym don surgeon uba lah ban sei noh ïa kata ka jingsngewsih, ne ban spaiñ ïa kata kaba la mong ka jong phi, dei tang U Jisu. Ki doktor kim lah, ki bor jong ka pyrthei kim lah, dei tang U Jisu uba lah ban ai ïa kata ha phi. U la ïohi katno phi ïam, u ïohi katno ba phi la sngewsih, katno ba phi la mong ha ka mynsiem ka jong phi. U Trai u ong, khun, wat khuslai, nga don ma nga. Ka jingsuk ka jong nga ngan ai pat ha phi. Ka jingsuk ka jong nga ngan ïeh noh ha phi. Ym kumba ka ai kane ka pyrthei ïa phi. Ka jingai jong pyrthei ka dei tang shipor, hynrei nga ai ïa phi ne ka jingsuk kaba shisha. Ka jingsuk kaba shisha. Te dei ta u ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. Ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14, dkhot 27, ka kren ïa kata. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Trai u kular hangne u ong, u shna ïa kiba pait dohnud bad u spaiñ ïa ka jingmong jong ki. Ngeit Trai un spah ïa phi mynta ka sngi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Nga ngeit naduh mynta phin ym jaw shuh ki ummat kthang, ki ummat sngewsih. Phin ym pait shuh kata ka dohnud ka jong phi. Hynrei phin long ki briew kiba kmen. Dei tang U Jisu uba lah ban ai ïa kane ka jingkmen ha ka dohnud ka jong phi. Ka Baibl ka pynkynmaw ïa ngi ruh ïa kane kawei. Lehse phi lah ban long kumba kane ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong. Na ka Salm kaba 6, kane ka dkhot ba 6 ka ong, nga la thait ïan da la ka jingud jong nga. Man ka miet nga pynshlei ïa la ka jingthiah. Nga pynjhieh ïa la ka palong da la ki ummat. U Trai u ïohi ïa kata, lehse phi dei shisha kumta, ktien jong U Blei ka ong, nga la thait ïan, phi la thait shisha. Namar ki shu ïap, lehse phi ong shisha kumta, ka dei ïa nga. Nga la thait shisha, namar nga la shu ïam bad ïa ïam. Bad shisha ka dohnud jong nga ka la thait ïan bad kumta, man la ka miet la pynshlei ïa ki jingthiah bad la pynjhieh ïa ka palong jong nga da ki ummat. Ki jingthiah ki shu jhieh. Kita ki syngkhlieh ki jong phi ki shu jhieh. Bad phi ong nga la thait shisha. Ba kynmaw ïa kane kawei, ka Salm ba 56 ka dkhot kaba 8 ka ong, me ñiew ïa ka jingïaid sakma jong nga. To thep ïa ki ummat jong nga ha ki lwa snieh jong me. Hato kim don ha ka kitab jong me? Phi tip ne em? U Trai u pynlang ïa ki ummat jong phi ha ki lwa snieh jong u. Bad u ïohi kata ka jingïaid lynti ka jong phi. Baroh ki don ha ka jingkynmaw ha ka kitab ka jong U Trai, kawei pa kawei ka jingjaw ummat ka jong phi kam ju long lehnohei. Bad U Trai u ïohsngew ka jingud ka jong phi, ïa ka jingïam bad u ïohi ki ummat ka jong phi. Bad U Trai un pynkhiah. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Kan wan ka jingtngen kaba da U Mynsiem Bakhuid. Kan wan ka bor da U Mynsiem Bakhuid. Bun pynkylla jingshad ïa kata ka jingsngewsih ka jong phi. Ïa ka jingïam ka jong phi un pynkylla sha ka jingkmen. Ba ka Baibl ka ong un loit noh ïa kita ki jaiñkhan. Shisha ka khan palat, phi sngew ba phi kup ïa kata ka jaiñkhan. Kaba khan, kaba thar ka jingim ka jong phi. Un pynphong ïa phi da kata ka jaiñkup jong ka jingkmen. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me kane ka por kaba kordor. Trai, kine ki khun ki jong me ko Kynrad. Me i ko Trai ïa kane ka kong, A Blei. Ïa ki ummat jong ka ko Trai. Ki shu jaw bad ki shu ïai jaw na ki khmat jong ka. Ki syngkhlieh jong ka ko Trai bad ka palang jong ka ka la shu jhieh man la ka miet namar ba ka ïam te Trai. Me i ki ummat jong ka namar ka dohnud ka pait palat. Trai, ka don ka jingmong ruh Trai ha kata ka dohnud jong ka. Namar la pynmong ïa ka ko Trai. Hynrei nga ngeit naduh mynta ka sngi kong ha ka kyrteng U Jisu. Phi ïoh khiah naduh mynta ka sngi, nga kren ba kata ka jingsuk kaba palat, ka jingshemphang baroh kan ri jai jai ïa ka dohnud ka jong phi bad ïa ka jingmut ka jong phi kaba ha U Khrist Jisu. Ba naduh mynta ka sngi phin ym jaw shuh da ki ummat kthang. Namar U Trai u shna ïa kata ka dohnud kaba pait. U Trai u sop spaiñ ïa kata ka dohnud kaba mong. U Trai u leh ïa ki kambah ha ka jingim ka jong phi. Ba naduh mynta ka sngi phin ym jaw shuh da ki ummat kthang. Hynrei phin jaw da ki ummat kmen. U Trai u pynkylla ha kane ka sngi, u pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Ba phin ym long shuh kiba sngewsih. U Trai u pynkhiah ïa kata ka jingmong ka jong phi, U Trai u pynkhiah ïa kata ka jingpang ha ka mynsiem ka jong phi. Ba nga dang ngeit ha ka kyrteng U Jisu, kiei kiei baroh kin jia long thymmai. Kin long thymmai naduh mynta. Kin long thymmai naduh kane ka khyllipmat. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor tam U Jisu Khrist U Nongpynim. Amen bad amen. Ba nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi. Nga sngew ba U Mynsiem Bakhuid u tuid ha ka jingim ka jong phi. U Mynsiem Bakhuid uba long u nongpyntngen bad un pyntngen ïa ka mynsiem jong phi naduh mynta ka sngi. Phin long ki briew kiba kmen. Phi don ïa u syiem ka jingsuk, U Jisu uba long u tyllong tynrai jong ka jingsuk. Naduh mynta ka sngi nga ngeit u pynkhiah ïa kata ka dohnud kaba mong ka jong phi. U sop spaiñ ïa ka dohnud kaba pait ka jong phi. Ngin sa ïakynduh. Phi kwah ban ïoh ban jingduwai shuh shuh, phi lah ban wan sha kane ka jaka, ngi don Naduh sngi ba ar, naduh sngi Saitjaiñ. Ngi don ban duwai na ka bynta jong phi. Ki don ki shakri ki jong U Blei ruh ha kane ka jaka. Nga don ka sngi nyngkong, oh, sorry. Nga don ha ka sngi ba ar, bad sngi Balang shiteng sngi, bad ha ka sngi Saitjaiñ, hynrei ha ka sngi Balang ruh ki don kiwei ki shakri ki jong U Trai, ha ka sngi Thursday ruh ki don, sa wan. Ngin ïoh ban ïa duwai na ka bynta jong phi. Nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Ngin lah ban shakri U Trai. Nga ngeit ka dohnud jong phi ka la kylla, ka jinglong jingim ka jong phi ka la kylla naduh mynta ka sngi. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen.